Hakabanang kong na sumuban ay mo U Blei ubala pela bangilong kumne kumbangilong menta. Hakaniga por nga kwa banya peliu jengmut akawi ka jingkali ka bangajukali yalade bon sin. Bat kata kade Hato U Blei udang ieid ni yanga. Habang abishar ila ka jong ka jinggim habang ieid pa yalade asyam bangalong unong pop ubakra. Ngalale shibun ki kam kiba penmong kiba pensmusi U Blei. Bat kadika jingkali ngajukali Hato U Blei udang ieid ni yanga. Baringit skam ba kadika jingkali kaba mapiru le se pidon haka jingmut ka jong pi. Bat banjubat pe kadika jingkali akwa paginya ped ika parsi syapam kun sarang auria. Bat bunsin habangi keren habangi pule yakan ika parsi ikam pele jingmut ika jinglong chong kun sarang auria. Haringi kelet ban pele jingmut nenengi kelet ban ped ika jinglong jong kupa jong u bolong ukpa ubadap daka jing e nyo e wan lau kun jong u la pet na ye ula pensusi yo no kupa ila pano ula penjak burom yo ula pelut ya kaspa ka pau ka bade ka pa jong u hanri ni kan mau habau lawan pai unu kupa jong u upediang sungu bahai u daka jing kemen baka kitien jong Blei ka ang habau kupa jong u ula yo i yo una jengai ula mare bat ula kedup bat ula do yo bat unu kupa syam la kali saya ketu ko bah ka pangala aheme Henry klem kan mau kita ke jingle ki jong u baro sikat tu ke bang yo i kan lam bo pediang yo da ka jing kemen ki parlok ba i ke ke parsi ke di sapang ke jing i ke jong Blei yana ba de pi ukun sarang auria de ma pi ban manga bat unu kupa o yen hakandur ka jong Blei mudur la daw kun sarang auria umlit pai sok pa jo u le siu penge ka do nut ka jo u unom yo i ka jing ieid ka jong kupa jo u ma pi ban mangaro dadang isa ku hakata ka jinglong ka pen smosi U Blei nanut ban ang baginom yo i ka jing ieid ka jong kupa jo mi ubah bane perlok bat para pengit bi bagin yo ban mat ka jing ieid ka jong Blei haka jing yem ka jongi gidon kam bande kumbande ukun sarong auria bat kata kalam bangin hampan i ekan ka perthai ikini ke jing so bha ke jong ka perthai iki ki bapin snow si U Blei bat bangin wan shau kumbangin long hang tang si yo man man ya ka jing e ka jong Blei le se ngila long kum kun sarong auria le se dona pedeng jongi ngila perkhan bo Blei nom e chu engi bo Blei nom pediang chu engi Ria kadika por ha kwa pen kan mau ingi bo Blei ubangi syakri long Blei ubatam ta ka jinge long Blei ubamap e bat ka kitin ga jowo ka ong padang ni wan ha u unom kan tai yengi U Blei kurku yengi kadika por nakabenta ka boram jowo ande